Kani gade ke Pati CTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka hendreu terek uluber, ke dorbar senong jong ka sutengah pelun hapo ke jingalam jong romba senong uba ban kupar sutengah. Ringkat ke jidon lang u presiden jong ka Village Defense Party uba neni bare bat ki dikhot jong ka executive committee jong ka senong. Kilawan ke usyakani kanong ba Shillong ban yakendo iginong pathai kubor ha Shillong Press Club. Habakran hakinong pathai kubor. Kini kirang ba kiletu halor ka jingja ka balaja haka arpun terek benai rempang balala. Shisngi shua kasngi tabvot. Hakaba ka Village Defense Party jong kasnong kalayo ban kem yakinong trai sarkar ki bayat hakani kasnong ban pen kulomar pat ban pen be yaki pat ba da ka basam pisa yaki. Kini ki breu kila penokam da kawai kali gypsy keberan yu number ML04A saw nyo khendai. Bat nakani kali layo korop ru yakapisa bat kitiar penmensau ke bala penokam de kini ki breu. Kedor barsnong kala IT no yaki sekibor bahalor bat la ujoru da ka FIR hapo Kleriat Police Station Persya USDO ka PWD uba Meman Pedang ubadairu Zonal Officer ka Kleriat nangta u James Liwell Dekhar ubadai USO jong katnat PWD Sutengah uprawa o Lamurong ubalong USA jong katnat PWD Sutengah usawan nongtru nangta u Full Moon Sapo kibadai ki nongtrei sarkar bat ki parlok jongki. Kini kirang ba kilakat pa di kibor bahalor baken pensistem ikitu kibriu kibrang keti ban penting persmit ya kinong sosnong kamtam bakidai kinong trei kam sarka. Halor kani kabenta nakal yang kedor basnong kalayatho bakal adap ujoru da kajing tho Saka Election Commission of India leng ba Chief Electoral Officer kajelau ba Frederick Roy Karkongor bat kumjo lapha kopiru syau Deputy Commissioner jongka East Giant Hills District uba MS Lohoj. Ngakong urang ba senong ngam dan liang Andre nga kuatang kesuk kesai. Tukumta bat ki biri biru ki kuat panong kumta. Tukumta habang iyo ban bat iki bat ki wan ki pat hor jong senong thau. Babat iki da ki biri pi. Kahadin kata ki biri pi jong senong. Telefon ni nga. Tahangta ngar ngelawan ban sakhi. Andre Hagito ko por mga lawan. Pat phone yaw usi inchan. Bat usi inchan ula phone yak bahalor na do jong CI do jong DSP. Kilewan ban sekilang bagliyo ban bat sutan ya kata kali. Ka kali nombar bat ke hagatar po kali waya bat ki VDP. Ka don ru bat ke pesa. Hapo jong kecipsi. Tikini ki grup ki badan sipheumut banang kum ki grup kan ki bakwa ban huri hura bat ki badan ka jing thumuru ban penwit ya ka jing yethap ho ha ka to ka arthnyo to ka gypsy ka baki badan kam ka gypsy ka nambar jong ka ML04A sam nyo nai bat iru ni nalian jong ba sno bat ki BDP ko yo bat kanangkong ni neso ki jing de bat ka to sa ko bor jong ba anya ki si ka sa ta ke ing kum orang ba sno ako ban ong namar kini ki group gidei ki nong tri sorkar gidei ki batre po jong ka PWD wei orang ba belong kum SDO wakarting man lista pedang basai khot memon pedang balong ru baga sarkar haji debat kan election ya ka balong penbat ru ka kam balong kum zonal officer badai sakawi pat ka konferensi clear ka bahap ka senong safety dijaga sabatan dengar yang jangan ke umrah senong bat jong senong Ila airu ya ki pentip ya ki basalor nado UDC machado CEO Chief Election Officer jong ka state ke jong chado jong Chief Secretary bachao CEO jong ka PWD ki kide ban simkhia ya kene ka kam bat kham tam badei ki bru sorkar Gumtang adon kajing karmen laki an ki bahalor kinte ala kam hikum kini khnang ba nang ne sakmat
kandong ko ba song suk song sngai hapo ka sunong ka tha bo jang